Kitra jaka bat kinongrab jong ka Shnongrim East Giant Hills kila ai khublei ya ka Khasi Students Union KSU halor ka jing shim kya ya ka jing e ki jongki halor ka jing thmu jong ka Shri Cement ban penya shakmat ya ka project ti motion halum serman ilaka nong kle bat kinturu ya ka sarkar ban pynbeit shwa halor ka hok ka jinglong trai ki jaka shwa ban sha ya ka project bakanya shakman kani ka jing penpau kelawan long hadin bau menteri rangba ka jela u konrad ke sangma ha ka arpun rio trik nailar ula penlong ka jinga keren bat ka KSU bat menjer ban pensange shwa ya baro ki project jong ka Shri Cement tat hadu banda dap ban penlong ye ka jing token ban lap ye ka jing shisha halor ka jing ujor ke baya dei bat ka jing penlong ye ka public hearing ha ka lai puai trik nai tung baladam Kitra jaka kila pedang sengob haya karai ban thau ya ka fact finding committee da ka ba ong ka jing tokit ka dei ben bishar bnia ya ka rukam penlong ya ka public hearing ka jing shim banta jungi kinhuan ba pero per bat halor ka jing sengob kya ki baya dei bat ka maryang Henry kila ong ba ka jing pensangi shipori ki kam jong project kam la ban long ka jing ko jong ka ni ka kam ka jing sengob kya ba kong san jongi kum kitra jaka jong ka lum serman kadang sa klem la pynbeit ka jing dawa ka jongi ba ka jing long trai jaka bat ki hok jongi trai jaka ki ba shakta de ban pynbeit shwa ban sha ikinu kinu ki kam ki baya de bat ki project bakin beteng gila ong hau kurwa bala plat hakar penyo trik nailar trai jaka kila ong panadu ka ba sdang kila dawa baya kamat jong ka jing long trai bat iki hok jongi trai ki ba de hong de ban pynbeit kenang ban khanglat na kanu kanu ka jing mi jong ka jinga ka ja bat ka jing pen ki win shushu kila kinturu ya ka fact finding committee bakan tokit benya ya ka jing no bagi try jaka ki ba shakta kila shak khanglan ban poi shaka jaka ba penlong ya ka te ka public hearing namar kata ngi dawa ba ka committee kan penlong ya ka jing tokit ka ba hong ka ba lai luon bat ka bam sha liang bat bagi try jaka bat kinong rap jong kalum serman ki de ban yo ya ka lad ka ba biang pan pan pawi ki jing shisha ya ki jing song kya bat ki jing e jongki ong ukurwa ha ka jingalang ka balalong ha ka arpun rio trik nailar bat kinong alam ka KSU umintri rangba ka jela ulaang baka sengala dawa ban pendam no ya ka public hearing da ka bak no bala khangla de ki pai ba bakin let yashim banta bat namar ka jingle bam sut nyaw halor ki jing song kya ki baya de bat ka maryang bat kinong yashim banta wat la umintri rangba ula banjor baka jing penong ya ka public hearing kalong kat kum kalinti jong aan Henry ula menjor ban penlong ya ka jing tokit ban lap i ka jing shisha bat ong baya ka committee on kre da u he officer balai lu jong ka bor penyai district